Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Ubabu Birbor yang temu belong present jangka kenhon kinai kai fair jangki school sarkar ki bahapo Meghalaya Government Lower Primary Contractual Teachers Association Shimat Marwai kum present lami madan biasa sisian hakabasan sien bansong shatngan klamia wer ki parano hikai ki balasha weng kum kinai kai contract nadu usnam aja afuar banyeng hakmat khadab sekretariat kapula asdang mentakasi balang khanyo trek nailu aja afuar ubabu Birbor ulong bakada ban mi Marwai kalong namar ba umka ban pintot rei haba kadawai uban mi uhaban mi namar bajen hadu nyausin kenti kadon kajengkan hakamiet bat ka sarkar snausi bak sarkar kalek kelet ban malak hikmat kadaw ka penlong yang abiang hakani kasin ka basan ban wan yang senton hang ni hakmat jong ka sekretariat kalong ba ngila kani kadai kasin ka basan ngila syong keleng ki jaka hasor silong tangi imat bakani sarkar jongi kampatiau pat kami osngo kala don ka jing kami jing ekren ka bala khat ngi hadu nyosin kata ka jing ekren do kampai sinu sinoro tede na kata daw kalong penong yang apa kani ka ka agitation ka ba ktaru yang te wat laka kta yang ro ngam na sngo ban ya ka ba syong aying ngajau ki umat panyo i ki khon ki ti aying ka sama ka jing injar kalong ba ngadon ka hok pendawan na sarkar namar ka ngasmutu ba ka sarkar ka dega kami ka jongi kadai nongyarap ka jongi ngila jid ka yakinongi khmat ka sarkar aban pait ban yada yangi ya ka hok ka jongi tan rai hadu manta am idon dak kata ka jingerap ka jing smolam na banta jongi ki barit baria halor kata ka nongrim banga wan yang biang sasin hagani ka jaka nangta kabahar kadaw kaba penlong yang abangan wan yang biang hang ne hakmat jong sekretariat kalong ba haki hakaji agitation ka baladap ka bangi syong hakmat jong ka office embos hadin bangi laya ya siar ya kijing ki bangi kendo kum kino hikai ngasngo ban jaw ki umat ban yo sngo na ki prano hikai ya kijing ki baki ki kendo haki yeng kisam ki jong ki dan teng lele ki prano hikai jongi ki ba kadon kajing pensioy kajing em jongki mas penduk kam ke sarkar kadon kajing pensioy ke pena cylinder kalong ba bakin society no yalade dena kaliang jonga nga sneng nga kraw ya kiong ba mde ba banjia ka bakum kata de dena kada kadau swa banjia ka ai ka basnyo ki parno hikai jongi hapo aga kino hikai kontrak jongi ke sarkar kala dai ban don ke skor ban snow ban le ai na ka banta jongi nang ta ka ba ar ka ba lai ka ba ngalap na ki pernah kai kalong ba hadin bangala IT ki aya ka jing im pulei ka jonga ki documents ki jonga ka santrik don we ni pernah kai ba phone yang ka ba kta sya ka men sim jonga sana du meno ngam pat julai kum kini ki kam te mars nyu i pi hang tu ba pi ai ki documents te ka penlong yang abangan herut sya jaka penbuat but nadu na ka tugas ni hadu manta syong haka jaka buat te kini ki tuan telun haka jing em jongi kino hikai te den daga kata ko penlong yang ba ngan yang hang ni bandawa hoi ngam pentip syuk perno hikai namar ba ki babun ki marching te hanga ku monong elam ubala sim jikit khe naga banta aba yelam me kini ka association te den daga kata ngap yang hang ne marwai hakmat jong sarkar jongi kan pay score kan yo i le jong ki khmat but score jong ki habangi yang camatan maki habangi yang cha office embos kami osngo i kum bakala jingai ni kumno ngam tep andre hangne senta sekretariat mentangi yang ban persngo ya ke jingdawa ka jongi namar ba ngala perkhat bah shwa ban sim ya kani ka senjam ka jingem jonga kumunong yalam habadin bangala dap IT ya ki documents ki jonga andala khain bah lai pawa ka laik no ka jingem jonga ndone isyo setang si pawa
Tete negara kata orang Syam yang ni senjam pengancung indefinite hunger strike. Kalau bah hadin hadu bangampat yo ya jubab. Ngan siong hang ni kabah bangan yap hang ni ladangan yap hang ni ngam lele. Ngala Syam yang kata karai. Bat ladaka sarkar ke idon lat pan Syam kham klai ke jing jongar ngam sengo ya kata. Lalle de kena gunur. Kata karai ka bangala Syam. Ya hadu menta ngampat pentip iki pernah ikai ngasto baki don kijing kamtam na Sagaru Hills hadin bala penkut penduk na ka kam gajongi mentala asnam watang ka bai kalir kim yo asyo ikunu kinwan te nang ta kiwai ki pernah ikai ki bana jan na jingairo ngam pentip su te ngatraya ka jing snow ka jonga ka longba na margani ka kam jong ka asisten ka jing dawa na ka benta ka hok jongi hi te ki pernah ikai hadin nadu sibet lasai indon ki ba wanjoy ni kata ngam la banong nelam nela ba kinam don ru ngam la banong ya kata hanrai nagaliang jonga ngala langalong yang hangne marwai ru ngan yang be hadu kot minister badon brom jongi lokren sai hab tu pot hanrai kai ka ba kata bahaya nga kalong ba what ngiyo yo chief minister ubalong kumni nga kren sai don bai pernoi kai uba ana hang tu ubam la yai ba uyam rang ba tu hang hagami jong uhi hanre na kaliang jong Ukraine sai ku ong pen ban ba ngam la ban ra pi kumnu unong yalam jong Ukraine putlat kumta habangi ngi sisa ngi i ya ka jikutlat jing sisa la te ban tholat mau kata ka ba penlengo ba hangi na ka da ka long ba na kaliang jonga ngakarpat ya ka state hi berkoi ki parari bangin bu kecing dwai ka bakarpang aki kisam ki jongpi naga bantau chief minister jongi naga banta ka kabinet e berkoi bakin don ka mensim amtang yang ki noi kai contractual hanra ya baro ngai kalat don ka cingkin jar ka ba ngimpat jumat menu hanra menta hagari kan tinggi mat na kata ka long ba ngi don ka hok wat la ula kan kut makna kum turu hanra ngi hangi ngi don ka hok berdawa wat adu sengi jing ya bro kata ka dega jing snow jangan nga snow kum ni ma makan mau ya ka kentin jong kita men ka hok ka yen te halor ita ibenta ngangai bau blair us ngotanat ya kata ka ba nga kermen ka ngim tawana ka benta ka ekai ngi tawa ya ka hok baginim ka wala chief minister jong Ukraine kum turu nga don jikermen ba hagwai ga sengi unjuba be